Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinongyalam ka Federation of Khasi Jantia and Garo People Mauring Keneng, henne kasni kilalet banjurep ya ka office jong u block development officer Mauring Keneng, hadian bagi pat ba kilapan pau ya ka jing benyaw, bagane ka block kam don BDO haduk menta. Ka jing bam don BDO kan wan ra shibuni ki jing e kham tam ya kinong rep ki baap ya ki officer ha ki office jong ka agriculture lane ka horticulture ha Mauring Keneng. Ha ka ba haduk khat ar bajeru kinong trei kim pat poi trei. Kinong yalam ka FKJGP kilapan pau ya kajing e namar kajing tray kam kathut na kadaw jong kajing bamdan BDO bapura kaseng kadawa naga sarkar bagade bantung pura ya BDO ha Mauring Keneng knang bakipat ba kinsuk bad kajing tray kan yat bet ya junti ba pila bani thu kan uji pi poi ne po office ji poi te kan uji ai thrai ni poi kita steng kita ing lai song ni ma setengah ta mamenta ka por dai si khat aduna ta kamut khawe uji pi poi ne kharui to ba pila bani thu kai ka kajing e jong pi ada pi kendu bat ki officer ki ba pimla bani stu kuma piang ba pimla bani stu tin ktli kajing e tasibun ni kan mangi nong ret ane tang li skul ro ngi li skul ta tang su im betang karep tang tin pareng ro ngimnang ka tin hindi ro ngimnang te da bu li satu bru bom nang tang pat simbai ro ngim kum su tu te ngin jo da ka ai te jing e tasibun ni ram su tu ekran dalet nasional ro da kam tamangi sinong na kandong sudah babi sudah da bu li satu bru bom nang ekran te jing du nang ya sinong berujung ni. Tengah pi kwa be da ki officer ki bas thu ka tin ktli bani kran Di kuah le dah yok biar kelas kita ikan. kita bukan sini ke sembai tu no yo sembai yo na Sembai te don ba yok don ba yok re tentu ba hap to aplikasi satu. Don ba yok don batu. Nagalian ke FKJP Mauring Circle dekat ke Mauring Circle Basar Kham Circle entah si nilai berkendu ya ini apa office jangka horticulture agriculture ini apa Mauring Block hak beda bat ke cingbom yok sembai teteng geduna sembai bat kumcuru ni kuat bentip bat katno sembai upoi nagalian sok-sau di caj sembai per Rei balngo bamta rangi poi ni ladu mena si khatwe biji khatwe duna ngai poi rei omdan officer dum taru wer bawan dan kalian jungi ki pagba i ba ki pagba nong rep bila ap ni sembai nei don tam sikidar te hadin hadu khat aduna iwan gini ki nong trei batrei ni u astan inspektor jongga agriculture rei dangi kren ni kwa banwa itu sembai ni tai ong bomdan la khang tala ngemlak bantip kat nu sembai ki poi bak ngem yo jengkeng jing sia ke jingwan jungi ni kwa bantip tikna ba kat nu sembai poi hang ni rei lengba jimbom don ki officer ba don takini ki nong trei de kli we de tong trei kli we ro bana ai bat ban yakran ktin thli tu nu astan inspektor agri tip hi ban kan kasiru bun ki nong rap ki ut mar bom ban yakran sutu ktin rei na kalang kaseng kaba ikon pau kacing penrem ini ofisa ba hadu kata poro msema poi jadi nak kata ba ngisa yang ni ngisa ai kacing tho cha ka director jong agriculture ba subha bantung dagi ofisa ki ba nang banyakan bastu tin bat ki pai ba nurep marbun nak pai ba nurep kemdai menang bestar rei di duna haka tin kathlin rera wando ofisa khasi bala bastu ta dei kecim toi wa nurep te nagaliang chokaseng kapampau kacing diau nadaki ofisa kepala penset ya kam baken pej remta kem sengkya ya ka kam ka baki kitre sirukan poi kita ka jela ka jumi singsia deki ofisa ki ber dei ban bat ya ka por tre namala daki duna tulop omlong dei ban duna ka por te kalong baik dei ta ka dau bun ba ki pej ba nong rap ki ut singi bawan hang dei po office ladu khat si posteng jingsia dengan poi la sa si posteng rei hadu mta ka poi ki su ap rang sini
nama kepai ba ngrep ki habbe kam ban let cha langkha bai lagi apsa ni ka jingdu jumtoi ke ka chungki bai mata kasi ka nakaliang keseng larang indang lap yang ni khmat ba ki ofisa kempoi ka poro biang wantrai ngan khang talan yak ni ka office ma kanu office ka baron cheng ni ka than jingi ma kamantoi la ki ofisa kem sim ki ai kam ba yak ni ngan sara chadu ka kormen ru ban achi to kormen ba sloba ban ong ya ki officer ya kinu tor sarkar be ya kapor khang ban laj ba ki pai ba kan laj ban up ba kin pai ba ki hab kam ban be sa ki kam jam ki jongki don lang ni halor ka jing ut jing nam jongki pai ba bat kumju nakaliang staff ru ki ut bat nakaliang ki nokit kam sinong ki ut chingi halor ka jing bomdon jong u video kumbolong ta aba ni kli ai ka jing e ka jongki ka jing e ka jongki nomor ba sipang la wan the way video sipang la wan the way video sipang la wan the way video takau nakaliang sengi kwa jing syai mta si wan nakni blog ban ya kendu ya video ba ensyat aga sipor mta lengba project director di RDA tengi la yo ban songkai bat i ban yakren ban plu jemut bat i bat sibun ka jing e ka jongki nakaliang ka jongki kempau ka jing e marhabat ya saw santali ka kam bat siwe blog hab pen takau ka jing e ka blog jungi yang ni takau nakaliang juga seng sian ngan selej ban a jing tho bangin demand nak sarkar bandawan nak sarkar bantungno ya u JRDO khrang ban yarap ada ensyat menum video ru khrang ban yarap ya ke blok bandon ya po blok khrang ba ki staff na ki pai ba ken khamsuk ban ya kenduk kam nomor tentang ki wan ta umdan video la sha ki wan biang la sha umdan video kata jing e ya ki pai ba anmal ka sinong mor kunang blok mor kunang ka hap ya ki bunteli ki sinong sel ladu utai sa siling ro ki hap si ka mor kunang lada ki wan reglong jingdu ka bakrau ki wan ki lejno mar bomdan video kata ka jing e jongki na kelang jong kaseng ngelayo ban ikren bat u video mena layo ban plu cumut sibun ba bat kalong ka bas kotenat ba na kelang video ru la pensai ya ka jing e jong i bat na kelang kaseng ngelayo ka cumut i ba ngel salej ai ka jing tho sa ka state government khrang ba kan thung ya GRDO bat ya video bapura jong kamor kuleng khrang ban yarap ya ki ba ha bri ka kam ka cham jongki khrang kam long le no e ka chingwan jong ki ba bat kumju ki staff ru ka kam ben pendap mta umton video kala sa teng no re nak ka daw ba nak liang ka sang hi ngin simkhia man lej ban kendu ya ka sarkar ban kebor brepej khrang ba ka chimutoi jong ba apo blok ka mor kunang kan long ka ba ya be ya rti tenak liang ka sang kata hai ka ngin sa simkhia iri ka kam bat ikentu ba nakaliang ka sarkar kadai ban skap ya ka jing ut jing nam jong pai ba nong sino